Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro iplang subhai pi syaki Khubor hakimat mentakacan mit. Ngini sedang shwa nikimat Khubor naka Jylla. Menteri Kesehatan Jylla bakmi yakatanat Soil and Water Conservation Markis and Marang haka kanyau tri Risaw araja apusan ulap lipat ba yaka longdong so su phase 2 water harvesting structure kabadan hapok kasnong nongspung ha West Khasi district. But hagani ka juasngi menteri ulap pelat pat baru yiki kali ki bahap hapok ka climate adaptive community based water harvesting project ha Meghalaya yaka bala betingka daka Asian Development Bank. General Secretary Jongka Nyautrap Integrated Territorial Organization Southern Border Area Unit Uba Rising Star Marwen but President Jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Uba Muslandar Marngar Kilapoi Shaka Jinga Kranesup Haka Kanyatrik Risaw Arza Apusan Hadian Kajinga Berngam Iwe Pan Hagni Kingetski Kibaladam Kashnong nong ramai kabala yo ban khur hadut lai tili ki award kum kashnong ka bakhut kuntup ya ke NGP award na Delhi house name arza khatway hagani kanti ka minta kalamat pinban ya ka jingsha pinjabo kashnong da ka jingwan bread ki briu ya ki hagis hapo kashnong harut ka surok mairang nong khlaw haga bayade pat kani ka jingwan bread pathar ki briu ya ki hagis kashnong nong ramai kum shibenta bante lakam ban penne yaka khoi ka suba hapo kashnong kala ujor dake ejahar shamairang police station persha ikibriu ki balawan ban bread yakiti ki chabo ban nakalyang ki pulit ru kilawan ban jurib ban le yaka badan kam hapreng ki jing e haka jingnya nanti ban besai yaka jingnang jingsta shiki khna jongathan amlarem kamang high rin higher secondary school haka khanyatrik Risaw azapusan kalaraki yau maumer ka jingnya nanti ka ba arpusan snam na du bala seng yaka house nam arazar Menteri Kesehatan Jylla bakmi yakatanat civil defense and home guards u branding e sangma haka khanyatrik Risaw azapusan ulapli yak office bathamai jongka jowai civil defense but home guards haka jingadan lang Menteri ketanat ka koi kakya uba weilat miki shilla Kiri runar ki bamla ban itu dur satya kila thang penjulor ya ka yeng trap jong uba broading khar kabadan haka jaka penthor haka shnong lapangam West Janty Hills district kani kari ka jingja ka baning kong e hadin ship house ngi bala mi ka jinga kan at ka bajur hapadeng kinong shong shnong khasi penar ki basa lapangam bar kinong shong shnong karbi nakashnong tapan Kinong yalam jongka Hill Farmers Union Central Body balalam khamat daw General Secretary uba Alfan Bird Khasentiu ringkat ka jingsendan langit khot na Riboy District but West Janty Hills District haka khanyau trik Risaw arza apsan kila hiar shakashnong lapangam banlet ai museum yaki nongram but ru ban snothu ya ka jinglong jingman hadian baka sarkar kala pinjari daka curfew Ban penmi pisa na kabanta ke jingdon kam jongka school ke HLS High Secondary School kala pelong ya ka food and fun fest arza apsan haka khat pratrik Risaw haka ba uba penyai sing CM ubadai usi embarim jongka KHDC but MDC barim ka sorang kam constituency ulalong ukongsan Kiseng bhalang wa per ki badan hapok ka jili jongka South West Khasi Hills District ki bakantup ya ka Khasi Students Union ka Nyautrap Integrated Territorial Organization ka Nyautrap National Youth Front, ka Nyautrap Achik National Movement, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ka Nyautrap Youth Council, ka Sanjuk ki khun ki hajar ka than khapot, bar ka Raj Simper, ka barang hapo ka Hima Maharam. Haka kan Nyautrap Risaw ajapsan, kilapan pau ya ka jingsngo comment. Hadian baka office jong CM ka Hima Maharam, kalapan pau haka shithi barapan mi haka Nyautrap Risaw ajapsan. Baka executive dorbar jongka Hima kala shim ya karai ban wengno ya ka jingtmu ban ajaka shaki shipai border security force hakashnong so baitram wa mula kini par kilong ki Khubor na kileng ki benta jongkari ka election commission of India klabtha iki district magistrate ki badeiru hakaju kapor ki district election officer ha West Bengal bakinda bishar bnia bha habaki jet iki nong hikai school ban thum kum ki booth level officer Haki District Jonki, Naga Bantaban Pelong, Yaka Special Intensive Revision, Haga Jylla Barokaway. Ka Aam Admi Party, Haka Singi Sajan Kala Pinbana, Yaka Thup Kerteng Balai, Jonki Arpo Prangot Ki Kertong, Naga Banta ke election Shaka Ying Dor Bar Thawan Jonga Jylla Bihar. Dang haka singi baar kani ka singsan Pyrthei kala pinbana, Yaka Thup Kerteng baar, Jonki Sapo Prangot Ki Kertong, But Haka Thup ka Beningkong,
ka parti kala penbena ya ka thup kerteng jong ki khatwei ngot ki kertong ka sarkar Mizoram kala penkre ban penkha sai ka nongba Tenzol ha Serchip district da ka ba penbena ru kum ka Tenzol P city khnang ban kentiu ya ki kam chungo kai Pyrthei ba ik kam penroi lo ong ki bor sarkar ha ka si thodi Unang yalam Kylleng Persha Haluk Sabha Rahul Gandhi hakasin sajai ulai Khuble yeki patba jongkari haka jingrakhi yakadhan teras Shwa kani menterang ba dukari Narendra Modi ru ulai Khuble kerpang yeki nong shnong jongkari Ka jing tokit halok jing sha tu ksiar ha Sabarimala klanang ki wen shushu Hadian ba ka kunhon jongki pulit ka special investigation team kilatmu ban kem shushu yeki brio ki brankti halok ni jingja Kajing Kem Dinkinson kalaja hakawe ka train number iwe RR North South Amritsar Saharas Garib Rath Express haka steps sin sajan Henry haka ni kajingja amshimna don kanu kajingja ka basngusi la ong ki bor sarkar Kani kalaja ha Shirin Station ha Punjab ka bahap hapo kajingkmi jong ka Northern Railway Zone Ka sarkar Tamil Nadu kala penbena ban ai shuti kerpang ha barok kawe ka Jylla haka arpwe Tarik Risaw arza pesan Kenang mat pensuk ipat ba ha ka kawan bat bakindup yo alan ban let phai shalai yeng na ka banta ka jinga shim banta ha ka le niam Diwali Gine phai ban banta shikimat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei President kari Donald Trump ula pedang sngobha ya President kari Ukraine Volodymyr Zelensky ha White House Shisngi hadien ba ula ya kren lingba ka telefon arkan ta shiteng but President ka Russia Vladimir Putin President ka United States Donald Trump hakasngi thot ding ula yaiban ya ka jingkam jong bakari India kla penhiar ya ka jingthiet phnang na kari Russia hadien ka jinga kendo ya President ka Ukraine Volodymyr Zelensky ha White House Ka Alliance of Human Rights Activists kala wotnia ya ka Pakistan ka bala phat he dakinam ding yeki patba ka Afghanistan ha Kandahar bat ha Kabul Barkani kenhon kala kentho ru baka Pakistan kala penkhen ya ka jinglong balai lu jongkari Afghanistan bat iki an jong ka Pyrthei Kumba langut ki klor ya le kai cricket kari Afghanistan kila yap ha ka jingther namding na sun da ki shipai jong ka Pakistan ha ka Jylla patika na penbena ka Afghanistan Cricket Board Kini kilangot kinong yale kai cricket kidai ke belatip kerteng kum ukabir usib ghatullah pat Harun ha ka bayadei bakani jingja ka basngosi ka Afghanistan Cricket Board kala rai ban wengno ya kalumpung yale kai Tri Nation T20 I Series ka ban salongshen hadu ndrup sangut kinong South Korea kibala syabat ha Cambodia halo ka jingsha keno ba kidon kti kamle tu online kila poi shaka chalaka jongkari haka sin sajan dakaling sun bat bu nakini kin sa sha token hapo ki bor pulit halo kani jingsha keno la ong ki pulit Unang mikmat ba kli do jongga South Korea sha America ulo ong ba hadu menta kampat don kenu kadang ba President ka United States Donald Trump bat Kim Jong Un ubalong nongalam ka North Korea kinya kendo haka jingalang jong ka Asia Pacific Economic Cooperation kabala thamu ban pelong ha Korea haka bakut jong uni ubanai ka menteri jong ka sarkar South Korea ka bakmi yakatna transport ka Barbara Krisi kala ong ba ka jingtokit Badangshen haloka jingtakhu ka boss ha ka Jylla Limpopo kala shem ba ka daw baro ka Dainamar ka jikpen hair state shaba palat unongnya kani ka jingja kala lam shaka jingyap jongki saw pulangot ki brio pat palat lai phongun ki nonglet jinglet klamansaw ka Surak hasar blad jongka Pennsylvania kala yo yakanam kum ka best tourism village na ka United Nations Tourism la ong ka Slovenian Tourist Board Kani ka asar kala kring bhai ikinong jungo kai Pyrthei na Kylleng kiri ka Pyrthei da ka bayat relang hapdeng ki patba bar ka sarkar kumba 1000 aspangut kinong shnong kari Slovenia kila soy ya ka darkhas ka bakuntu ya ka sarkar bakan shimni kilat kilenti ki bak khamteng ban khanglan ya ka jingbon jogi dingim ha kani kari da ka bakadaw ba ka jingatungkhu hapdeng ki marat bar ki patba nong shnong kala ja na ka por shakapor tikitu kilong Khubor hakimat kimat mantasgi Kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.